Akan ika mas kuit in duain ka panta I jundaris nong put penyo jingko jingkia jingko mer ka mersim dam ta jong kong riolinda lengdo và ite la ika chemotherapy và ki jing sumar por khoj kinyaj be Laispa laipupra. Wan baru kolemen ko pada, wan yaro jing isne bajing han, dajing ikem jing star, glem jing gu. Kekertengupa badukun badumen sim bakui. Amen. Kajingi jungutrai jungi Jesus Christ. Bakajingi jungblay lembad kajing saluk jungmen sim bakui. Kindon ringat bat pi baro. Ringat bat piro.
Kohimen ko para hau Jesus Christ. Minda kasngi ngirake ya ka jinga wai jingirin kuid kiba klempop kiba lalap kum ki mater ha ka jaga u Christ. Ka jingor jangi kum ki Kristan kalong baniab na kabinda u Christ dagabakit man kasngi ya ki ding puna jangi ha ka jingim. Minda kasngi nginduwai na kabinda kibabun ki kina kibaim ha ka jingduk baka jinglong bam shngain Jesu Jisu lak ha ka jingduk. Tongin ngusi yaki kelimpat bangi la penskusi yau Chris daki pop jangi katba gidang duwai nga pla baro tapi ko himen ko para bangale po shibune daki jimberkat bakakti daki kam baka jingle klet daka jingle palajunga daka jingle palajunga daka jingle palabakrawe junga namar kata nga kapadya ka Maria bakut kabaisa kadisoti yaki agama kuruyuit Bukhapi kohimen ko para banduwa na kabinda junga how try play jungi Ublay badan bod baro unisne yangi bad yan dalam apya ki pop jungi unilam yangi shaka jingim bam jukut Amen. Try can rat go play say yangi Try can rat go play say Tongin yaduai Kablay me yauba ha kane kasngi ki mater belalui kila pen bena bakila pla omda kaba kren henry da kajingya jungi duai ngi kripad bagin la ban pla ya kajingi hame omtang da ki ramyang shandur jungi henry da kajingim jungiru dau try jungi Jesus Christ ukun jungme ubayim basin sharangad bame
haka jingalong kawe jungamen simbakuid ublei jinom la jinom. Amen. Kajungpli nakashti banikong Yohanes bakun ko ba ida kani kalong kakubor bangios layos ngaw na Jesus Christ bangi penbenapi ba ublay ulong kajing syai barhau umdan jingdom satya larang iong ba yes log batu peusing ya kajing dom nilam ler bangi em katkum kajing shisha Henry larang ya kajing syai kumba mau ulong kajing syai nias log lang iwei pat iwei pat mat kasnam u jisu ukun jong u kapan kuy yangi na kapop kasang baro larang iong bangim don pop ni skor yalade bakajing shisha kam don hangi larang i play ki pop jongi ulong ubala bansania berbahok mat unmap ya ki pop jongi badan penku jangi nakajing bom hok waro larang i ang bangim shem lepop ngilong ya u ubom ubalam ler bakak tien jong u kamdon hangi ko beit jonga ngatho yakini ki happy baphenom lepop Henry lara unu lepop ngidan uno ya sa yakmaru pa uji sukres bahok bat ma u ulog ba jingbom jingsunyo kuna nakapanta ki pop jongi param de ki pop jongi Henry ki pop jongka perthai baro kawiro kaktin jong otrai Psalm sispa pusau nomor praspa lai pusan. Kajing yara jungi kalong aga kerteng baku tamu trai mendau trai uyeng badni toki selin rai minta mendau trai uyeng badni bagi beriu kia bersya kajing yarab jongi kalong harga kerteng baku tamu trai injin dalam ujem yangi harga bita syirkai jongi Antaki teleb yangi tujum bahalor jongi kajing yarab jongi kalong haka kertem baku tamu trai kerkuyu trai bom syayangi Long jin bam kibnya jongi bensim jongi kala lajim kumsim larya mulong besim kajing yarab jongi kalong haka kertem baku tambu Shangkawya kalat kutno ngirungi im nilalayno wanjing yarab nutrayu play nombu nom tau deng bat terteng kajing yarab jongi kalong haka kerteng baku tamu trai
pai jong ki martir ki arroya me kutrai. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utra yundon ringad batpi. Kajing bulay na ka gospel bakuit katkum ulukas. Kaburam hame kutrai. Kalajia ba katba ujisu udang duwai marvei kisindran kila don lem badu. Te ula kili yaki ki paidba ki ong nga de uwe. Ba kila jibab don ki ba ong ba melong u anis baptist. Kibay pad ki ong ba melong u Elijah. Sa kibay pad ki ong ba melong uwe na kinungyat tilipa barim ubala mi pad. Te ula ong haki ma pi pad pi aong ngalong uwe. U Petrus ula jibab melong u Chris jong ublay. Te uji sula bidong bakin om yatu briu bad ula ong u kunubriu uday bansha shitom shibun but unsha kendait haki temmen kinsan balki lengdo rengba baki sudain bad unsha piniyab but hakasni balai omsa penmipad yau bad ula ong haki baro lada uno ukwa banbu diyanga to unle yalade bad unba yala kading pna mankasni budbu bud yanga namar jar ubar kwa ban penim yala kamensim undo nom yaka Henry jar ubadu no yala kamensim nakabinda jonga unri penim yaka ka gospel jongutrai My dear brothers and sisters in Christ, Mereka para au trai Jesus Christ. on the day of Christmas, most of us have received number of gifts as well as cakes. Hai kasi Christmas buona prenjungi iyo priang bun ikijing ais ngubha. And Christmas is a day on which we receive lot of gifts and cakes. But hai kisi Christmas ni kam yo ya kijing ya ais ngubha kliang but iki cake. And these cakes, since they are many in number, they keep remaining with us for a quite number of days. Marbai kini kijing bambangi yo bun te kidang sa bun si. So this in a way stands for the joy of Christmas. The Christmas joy continues to live even after Christmas. Bakani kalong kom kaba ye kaba kalong ba kani kijing kemen jung Christmas kanet slam. We cannot complete the joy of Christmas in just one day. Ngimla ban pendep ya kijing kemen jung Christmas tang hapo si singi. That is why church has aptly put 7 days after Christmas as octave of Christmas. Pada nak kena kau kabarang kabu bandon ki nyau singi banlong ki singi kebaya kemen Christmas. So these 7 days are given to us to reflect once again this mystery of salvation won through the birth of the Jesus Christ on Christmas Day. Pada kini ki singi kebalang ka ayla dengi ban yarap dengi bangin perkat ban puson alor ke jingwan jung Jisu uwan bat ya kaba ngi la kemen hakasi Christmas bat ngi nang ya ken mau ya kena ke jingwan jung Jisu ke jingwan long doi jung u. Now within the octave of Christmas we have 3 major feasts we celebrate. Pada kini ki nyau singi jung Christmas ngi don lightly singi burom ya kiba kam kongsan hadin jung ka Christmas. Day before yesterday we celebrated the feast of Saint Stephen, the first martyr. Pada mensi singi ngilah ken mau burom ya u Stephen bakui pada martir. Yesterday we celebrated the feast of Saint John the Evangelist. Menin ngilah burom ken mau burom ya u Yohanes Apostle. And today we celebrate the feast of the Holy Innocents. But kena ke singi ken mau burom itu ki kelung
So Kibala sya sitom na kabanta u Jisu. right after Christmas, two tragic stories are presented to us to reflect. Hadin jong ka Christmas don arteli ki jing yap kiba sutrim ya kibala ai hangi pangin perkat puson hadin jong ka Christmas. Now, on the night when Jesus was born, there were a number of sad events happened. Haka me da kabala khayo Jisu don bunki jingjia kiba singausi. One was this, the death of holy innocents in place of Christ. But kawai na kita kadai kene ke jing yap jong kini ke klung barit ha ka jaka jong Jisu. In that silent night, when the whole world was expecting the coming of the Messiah, the baby boy Jesus was born in the manger. But ha ka kamit wa ki ha ka jing kenja jong kamit de hang ta ya u Jisu la kha ha sing oi. Although he is the expected king, we find Jesus being born in a cattle shed, in a manger. Pada ba ya u Jisu la community bonwan kum usim en re upat la kha pat ha sem jong kimrat thia ha ka sing oi. Now we find on the other side a man called Herod also expecting the birth of Jesus. Pada kawai pat kaliang i ya u Herod u ba ma u community ka jing kha ya u Jisu. And Herod from the prophecies knew that it is Jesus who is going to be the eternal king. But une u Herod utip lengpa ke jing patai ba une u Jisu un solong usim bom cukut. So naturally, Jesus, who is going to be born as a king, became a threat to his throne. But kumta ngut haba u Jisu un kha en kaya u kum usim te kani kalong ke jing ma ya u Herod ya ka khat jong u. That's why he made further enquiries about the birth of Jesus through these three kings who went to visit Jesus. Te nomor kata ula wat jing tip kham bahas isu lomba jong itu ki laingut ki sim ki balawan man wat ya hae khai u Jisu. Now their failure to return to the king Herod and inform them about the birth of Jesus irritated him further. But kani ka jing bomwan pai jong kini ki laingut ki sim nan ki rustat sya u Herod hadin ba ki la syam u Jisu kata kala pendom penbitar ya u. Therefore he ordered the killing of all the children under the age of 2. Te kumta ula ai hukum baya barok ki khulung ki bahapo arsnem ban penyap ya ki. So it is not exactly sure as to how many children were killed. Te kumta da tip tikina hadu katno kita ki khulung la sya penyap. The Byzantine liturgy says that the Herod killed about 14,000 boys. But kat kum ka Byzantine liturgy hana ya kita ki khulung pela sya penyap kilong la kumno khat saw hajar ngot ki khulung shinrang. The Syrian liturgy speaks about the killing of 64,000 children. But nang taru sa koi bar liturgy ki ong ndrufu saw hajar ngot ki khulung ki dei kitu ki bala sya penyap. So whether we are not sure about the number or not, we are sure that a group of children were killed in place of Jesus. But ngim don jing tikina katno tik kita ki khulung ki bala sya penyap andre ya ke ba ngi tip kelong ba subun ki khulung shinrang ki la sya penyap. We might ask why God allowed such a massacre. But larang kili balai ublai ailat ekum kene ke jing penyap. Why he allowed the killing of these innocent children. Balai ublai ailat ba ya ki khulung ki balui bakin sya penyap. Such questions can easily cause disturbance in our minds and even sometimes question our faith. Akum kini ja jing kili se ki pen don ya ke jing kulmar ha ke jimut jing purkhat jungi but kum juru kin wan ra ya ke jing sing atatin ha ke jing ngai jungi. But it brings home to us some important truth that our Christian life is a life of pilgrimage. But kan wan ra pade ya jurkom purkhat pradan ya ke jurkom im Kristan jungi pakai jing im jungi kalong tang kum ke jing yat lenti pilgrim. So every one of us who paid homage to Jesus in the crib is a disciple of Christ. Ti barok man la we uba ngu uba dem ya Jisu ha
cái sungoi ki long ki senran ki jong u So we are invited to die in place of Christ even today. te la khot yang iwe pe iwe bangin yap cái jaka jong Chris wat mantaro As disciples of Christ, we may not be able to die a martyr's death today. ba kum ki senran ki jong Chris la sing in omla ban yap na ka manta jong Chris manta But by embracing daily crosses, by making some sacrifices in life, by willingly accept sufferings in life, we can suffer that martyrdom in place of Christ. Hari la ka ba ni pidiang ni ki ding phna ki pa phero pher ki im jungi la ne ki jing sitong ki jing char ki jungi man na ka jing im jungi hala ka singi ta kumta ngin la ban long ki ta ki ba yap ha ka jaka jong Chris la ne na ka panta jong Chris. This feast reminds all of us also to have our eyes open to all the tragedies that have happened even today. But kene ka jing puli ka khot ka waryangi bangin long ki pa puli ki khmat ya ki jing jia ki ba sirke ki ba jia saudong jungi. There are children, even today, dying in most unsafe circumstances. Don ki khulung ki khna ki ba ha ki singi saudong jungi ki yap ha ki girkom ki bam long ki ba yo jing yada. Children who are forced into child labor, children who are into abject poverty. Don ki khna ki ba sha pentrei ha ki jaka pa per ne ki tu ki ba don ting jong ka jing duk tasam. So when such tragedies happen in the world today, we as Christians have a responsibility to voice out our opinions and question such evil that is happening today, even today. Pada kum kini ki jing jia ki balong saja saudong jungi ki kini ki jing khat ki jing waringi ba ni de bandon ki jing kili ba balai jia kum kini. Today also is the death anniversary of Francis de Sales, because he died on the day of the feast of the Holy Innocents. Pada mata kasi ki deru kasi kan mau ki jing yap jong Francis de Sales ubay yap ha kini ka kini kasi ki pai kan mau ya ki jing sha pen yap ya ki tu ki khulung ki balui lui. So one of his quotations, one of his words is very inspirational on this day. Te kadon ka we ka jing ai jing kren probor jong u ko ba by habat ka kene ka singi. He says, I would 100 times rather see the dear Jesus in his crib than all the kings of the world on their thrones. But wang ba kwa banu I ya bun ki briu ki ba lech sha ka shong oi jong Jisu ban dem hab khmat jong u ban ya shibun ki sim ki ban shong ha ki khet ki jong ki. So Jesus must become the king of our hearts today, Tu Jisu de ban long us im jong ki anot jong I mentak. because he is the best king among all kings all over the world. Mar ulong us im u hatam na baro ki sim ki badan ha ka percay. Because he is the only king who rules our hearts. Mar ba de tang une us im u ba san shar ya ki anot ki jangi. So let's have that the innocent attitude of children, so that Jesus can be the king of our hearts. Tungin kalong ki jing lui jong ki klung ki khana khanang ba u Jisu un san shar ha ki anot ki jangi. Nangid, how Blay blade, pa bajan bor baro Takunin, Kakindu, how Jesus Christ, who tried Jungi, Labana, Sin Bakut, Yablaka, Naka Maria, the Soti, Bala Shalabin, Spalazus, Lasana, Ulagi Shibaya, Hakasi, Ulagi, Ulagi Shabin, Nangi Hamas Bakut, Akabala Katari Bakut, Akajinsa Kurikut, Akajima, Akajima, Akajim Bamjukut. Amen.
Lai spa prapusa. Todo wai ko para baka jingnia jonga bat jongpi kan long ka ba priang hun hau blei uppa badan bor baro. Top priang ko try ngi kerpad ya ki jingterwa jongi shakri bari blei jongme wa top pen ko ya ki katba ki shakri hok ya ki jingmaya jongme da ki ba me penman hok wad ya ki to kibem tip e dau Christ try jongi amen utray undon ringad batpi to kindu yala ki donod ki sha try tongin ya aingu yau try ublei jongi da shisha kalon ka bashakok baka badei Kaideti jungi baka jing penim yangi hamman lakapor baka jaka banai nguyame kokindrar kokpa bakuit koblei badan bor bad bamjukut namar ha ka jingmaya jungaktin kabalawan longdo ka jing shaik bathamai jungaburom jongme ka ting shain hakik mat jungadonu jungi namba kumbangi itu yaublei ubapo hangi on kring ru Iangi lengba jungu ban idia ke kibangim la ban yoi bad namar katarnga baki arkengel ki kemsim baki hima bad baroki paid billin baki bor janga bne ngir waya ka jingr waya royame ba ngi pen bana klem sange ubaku utrayu bleki Sawada kaburam jongme Osana Osana Dorwa you bless Shazon Osana you bless Juno And Yaro you bawa Akakandeng utray Neng birthday sawada kaburam jongme Shisha melongu bakuit ko try katame junga jinguit baro namar katang ikirpa diame to penkuit pen kadang yakine jingterwa jungi daga bapa ya minsim jongme kumga umjer khalor jungi bakin kala long yangi kamed bakas nam jung try jungi uji sukris ha kapor baladino yawu udalaka mons ngoba Ula priyang yakajing shashitom Ula shim yaupu Madakaba aingu yame Ula kidiya yau Bad ula ay halaki sinran u og Toshim batabam na kanefi baro Namar kane ka longa met junga
ya khaba naiti na khabinda jongpi ha kajuka rukom yandalala yabam ulashim yaka kuri badakaba aingu biang yame ula ayaka halaki sinran u ong toshim batodi na kanepi baro namar kane kalonka kuri jongas nam jonga jonga jadang bathamai bat bamjukut yakaba enpanmi na kabinda jongpi bad na kabinda ki babun na kabinda ka jingma biya ki pop tole ya kane ben kanmau yanga ka jingme ya jonga jinge Kata sin bangi bamyune upu bangi dinagari kakuri ngipen meraga jiyap jong mikutrai tadadu namar kata ngi ki ba pen manda ya ka jingya ba ka jimi pa jongu ngi terwa hame ko tra ya upo jonga jingim badiya ka kuri jonga jingpenim ngi da ainu either namar me lenyangi ki ban ya hak ma jong me ban shakri yame da ka bas ngirid ngi kirpa yame ba ngi ki ba ya binda hak ba bakas namu kris ngi log bela pnia telikawe daw men simba koid तो खनमाओ को ट्राया कबलांग जंग में कबलांग फ्रियांग हा सतला कपरते बत तो पंजनाई का जिंगीद रिंगा बत उ फ्रांसिस सुपा बाकू जंगी उ विल्बर्ट मावेन उ बिशप जंगी बत बरो किलिंग दो तो खनमाओ लमरू याखिमन की पारा शनरांग बत किंदे किबाला योतिया दा खबा खरमन या काजिमी पाद बादिया बारो किबला क्लात न का जिंगिस ने जंग में तो प्रियांग याकी शाकजिंग शगत मज्जंग में तो इसने यांगी बारो नी कृपा दिया में बारिंगा बका मरिया तसोटी बाकुद ककमी जंग ब्ले उ जोसेफ बाकुद उ करीन जंका की अपस्तोल बाकुद बाद बरो की रिंग कुद की बला पस्न में पतंगला पतंग निन लोग बबान योबिंदालेम हा कजिंगिम बमजुकुद बबांगिन यारो बाद पंदोन बुरोम यमी दाउ कुन जंग में उजी सुक्रिस दाउ लंबादु बदहाउ kan loga me yuble yupa badan bor haka jingalon kave jungmen simbaku baraka burom baka jingero junom la juno amen kumbala hukum yangi daunong penim bat kumbala hikayangi dagak timble ngino ginud ban ong kappa jungi ba bane kalak bagutan jungi kanwan kahima jungi kalak mon jungi haka binde kumba bane to ayangi minta kachuman jungi gablasti matwam yangi dingar jungi kumba imam jungi wadangi shushoy henre dalani nakabasniu तो पल्लाद यांगी नी कृपाद को ट्राई ना कजिंग्स नी बारो हा कजिंग्स बोन जंग में तो वाई जिंग्स जिंग्स साइन हा किसनी जंगी नंगबा दा कजिंगरा कजिंग्स ने जंग में नीलाइड बराबर ना कपोब बगिनियो जिंगेदा ना की जिंग जंजार बारो कतबांगिदांग अपमी लिंदी या कजिंगरमन बाकुइद बगजिंगवान पर जंग नोंग पनिम जंगी उ जीसु क्रिस्ट Maka jumega long hima, jumega bora karam, jinam la jinam. Kotrai Jesus Christ, me ubalong haki apostol jong me, ka jinsu nga ye happy, ka jinsu jonga nga I happy, wat ped yaki pop jongi, Henry yaka jinge jonga belang jong me, wat haka jings bon jong me, to I haka yaka jingsuk baga jingya telikawe, katkum kamon jong me.
Mame ubaim bad ubasin shar jinom la jinom. Amen. Kajing suku try kandan barabor ringad batpi. Ringad batpi. Tongin ya truwa ya kada kajing suk ibekai bepa. Hak mi yukun lang broad jung blay. Hak mi yubakit no yaki pop jung perte. Sukito yaki belakot. Shaka jingawai jungukun lang broad.
Tongin ya duwai ko try ya ka jingpenim bakar khai ha ki ryuge jongme katba ki yodiang ya ki jinai bakandang jongme ha kaneka sni burom jong kito kibem pad la banpla ya ukun jongme dakak tin riu henre ya kibala penpong pasangai daka jinge ibneng namarka jinga yau ubayim basinshar jinom la jinom. Amen. Utrayun don ringat batpi. Ringkat bapiro. Ublay badan bod barun kurkuya piupa. Badukun badumen simbakoid. Amen. Ki lesuk ka mas kalawai. Yisung ya umblay. Barlai pusa. Ben riung barong turwai baturisa kadai kapur kerku menta yunong penim laka umlay yang iu isene lukun upaperte bangkit kapap kasang kama yunong penim no kikmen bat kirisa ngong ablang brod baba angel yaki uleg menna yunong penim laka kaburam hauk pa berkun mensim bakut kumbak lolong ba menikong kumsim taw barabor nam la junam amen enyero yutra Jesus Christ nam la junam amen.